Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka 24 tarik mynta u bnai Lber 2020, ki dkhot jong ka seng United Hynñiewtrep Movement, Rymbai Circle, lyngba ka jingbthah jong ka Central Body, ki la leit shaw ïa kawei ka longïing kaba la sahkut ha Downtown Hospital, kaba don ha Sorbah, Guwahati, jong ka jylla Assam. Ka daw jong ka jingsahkut kane ka longïing jong ka Kong T. Khardewsaw ha Sorbah, Guwahati, ka dei halor ka jingleit sumar kaba artaiew kynthih ïa kawei ka khun kynthei, ka samla Kyntiewnaam Khardewsaw, 21 snem ka rta, kaba don ïa ka jingpang khyllai. Hadien ba ki bor pynïaid jong ka Downtown Hospital ka la pyllait ban leit phai noh sha la ïing ha ka 24 tarik mynta u bnai Lber, ki bahaïing ki la shem jingeh ban wan phai sha Meghalaya, namar ba ka sorkar ka la pynpyrkhing bha ïa ka rung ka mih jong ki paidbah na kiwei ki jylla shapoh ka jylla Meghalaya. Ïa kane ka longïing kaba shong ba sah ha ka shnong Rymbai la leit shaw na sor Guwahati da ka jingkitkhlieh jong President ka UHM Rymbai Circle, u Bah Donboklang Kharbani, hadien ba la ïoh jingbit na u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District. Ha kaba ïadei bad kane, ka seng United Hynñiewtrep Movement ka la ai khublei kyrpang ïa ki bor synshar district jong ka West Khasi Hills, bad kumjuh ruh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, bad ïa u Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah, u Bah A L Hek, halor ka jingshimkhia ka jong ki ban ïarap ïa kane ka longïing ha kum kane ka khep ba ki kynduh jingeh. Ka UHM ka seng hi la leit shaw ïa ki longïing ba sahkut sha Guwahati. Ka UHM Rymbai Circle hapoh ka jingbthah jong ka Central Body ka la ïoh ban leit shaw mynne ïa kiwei ki longïing ba sahkut ha Guwahati, ha kawei ka hospital kaba kyrteng ka Downtown Hospital. Ka daw jong ka jingsahkut jong kane ka longïing ka dei halor ka jingsumar iwei na ki khun jong i Kong T. Khardewsaw, i Kyntiewnaam Khardewsaw, 21 snem ka rta, na ka jingpang khyllai la kumba artaiew ei ei naduh mynne ka miet kata 24 Lber 2020. Bad ba ka jingshitom kam don jingïadei ei ei bad ka jingpang khlam COVID-19 lane ka coronavirus kumba phi tip. Te hadien ba ka hospital ka la pyllait ka discharge mynnin ka sngi ka 24 tarik Lber 2020, ki bahaïing lem bad ki nongshah sumar ki la shem jingeh ban wan phai sha shnong lade. Te hadien kata ki la phone sha u President jong ka Rymbai Circle, u Bah Donboklang Kharbani, naba ka dong ka thaiñ jong ki ka dei ka Rymbai, ban pan jingïarap ha ka ban ïoh wan shaw noh ïa ki. Hadien kane na ka liang u President jong ka Rymbai Circle la pyntip noh sha u President jong ka Central Body halor ban leh kumno ban leit shaw ïa ki. Hadien ka jingbthah jong u President jong ka Central Body, hadien ba la dep ïakren bad ki bor ka aiñ ba u la bthah ban leit mih shuwa sha DC Office, West Khasi Hills District, ban leit shim jingthoh. Bad hadien ka jingïoh jingbit mynta ka sngi na ka liang ka Rymbai Circle, khlem pynslem ki la leit her mar mar ban leit shaw noh sha Guwahati. Ha kajuh ka por ka UHM baroh kawei ka ai khublei kyrpang ïa ki bor pynïaid district, kumjuh ruh ïa u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong, ryngkat u Myntri ka koit ka khiah u Bah A L Hek, halor ka jingshimkhia ka jong ki halor ka bynta kumno ban ai jingïarap ïa ki briew la jong. Ha kawei ka liang ruh ka seng ka sngew ban ai jingïaroh kham bun sha kito ki nongsumar kum ki doktor, ki staff, ki nurse, ryngkat kiwei kiwei kiba don hapoh ki hospital, CHC, PHC bapher bapher, kiba la kloi ban kner la ki kti ba sbun jong ki ban sumar ïa ki nongpang bad ka jingshimkhia ban beh sha la ki kam wat lada kum kine ki por ka pyrthei baroh kawei ka don ha ka sien ka ïa na ka daw kane ka khlam COVID-19. Kyntang ïa wai ka seng ka kyntu jur ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ban ai ka jingïatreilang bad ki bor sorkar ïa mynta namar katkum ka jingïoh khubor une u khñiang jingpang u la pur ha ki katto katne ki bynta jong ka North East. Hynrei hapoh Meghalaya ngin lah ban teh lakam da kaba ngi shong khop ha ïing bad ban ym mih shabar ne jaka paidbah katkum ka jingbthah ka bor sorkar ba dei khmih ïa ka koit ka khiah khnang ba lah ban teh lakam ïa ka jingïabit na une u khñiang jingpang COVID-19. Bad kawei ka liang ruh ka UHM ka sngew ban pyntip sha baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri ba lada ki don kino kino ki jingeh, ba lada kumno kumno ruh kim lah ban pyntip sha ka bor ka aiñ, ngi ngi long kiba kloi ban tynrong lem ïa ka khia ka shon jong ki paidbah ha kum kane ka saiñ ka ïa. Bad ha juh ka por ruh ngi phi lah ban phone ïa kine ki number jong i Bah Charlie J Rani, iba dei ruh i President jong ka Central Body, ha u number 7005044685. Ngan ong ïa shisien, jong i Bah Charlie J Rani, 7005044685. Nangta da phi lah ban phone ruh ïa i Bah David Mawlong, iba dei President jong ka Shillong City, 8737002981. Ngan ong ïa shisien, u number u dei 8737002981. Bad i Bah Daman Syiemlieh, iba dei i Finance Secretary, ha u number 8737030116. Ngan ong ïa shisien, u dei 8737030116. Khnang ba ngin lah ban bthah ïa ki unit bapher bapher ban ïarap ïa phi ban pynkynduh ne ban pyntip sha ki bor ba leit peit ha la ki bynta bynta. Kane ka long katkum ka kyrwoh jong u President ka seng, i Bah Charlie J Rani. Khublei shibun, shong khap ha ïing, wat mih na ïing shabar.